Kenyotrap Youth Council mentak sing ke kundai teri ulber klalet ban kendo ya ka kong amperin lingdo ke menteri badai pej iktanat ki kam an lo jong ke sarkar jela bat kila IT ru ya ka dorkas bandawa na ka sarkar jela ban penbet bhai ya ki babun ki jing ko hakar komputer kam ya ka roster system nak benta ka jing kam ha ki tanat beper jong ke sarkar jela lemba ka reservation policy ya ka law minister burom ta sini tolong halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi ada ka MDA 1 ha benai me jong usnam bala dep ajar par kumba pitip borok ba ka ying ka syari burom jong ka makla high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukadduma ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy di hadin ke ni ka nakla ikut hatu ki por ki bala dep ni kan mau kala pensange lu dia borok ki recruitment ha ki jaka thungkam ki ba pher di ka sarkar makhle ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy ha ka ba kala krenshai hang tu ba haba perkre ya kan ka roster maintenance policy ka e ka badon kamban le kalong ba di ban perkre ya kata ka roster nadu ka por batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data la ne ki jingtip ya ka jingdon jong ki nong tre sarkar subject to information available yong ti ladang yat ban penkre ya kan ko roster nadu usnem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kemut ni haban yat nadu por ba ka mekhlia kadang di ka autonomous state kebut nadu ba ka mekhlia kadang don ha sam no boleh haka por ba ki wan ra ya ka reservation policy resolution haka tu ko por ka mekhlia kadang don hi ka po jo ka sam tini haban yat chadu chata bat ngi layo jingtip ke bati kenaru ba ki bobon hi ki department kim don su ya kita ki jingtip nadu usnem nyokar ki don ki department ki badon mla banlen ki don ru ki department ki bom don su tiga jingkeli menta kalong ba haba ka wei ke department ka don ki information nadu kat kandai spa nyokar ki katu ka ne department kim don kumlo phin yat chadu sata kat kandai spa ni la da pom ne mo kalong ba ka jingwan ka jongi menta kalong ba ban long kata ka sing ka ban play ya ka constructive rule kasing ka ban yetilang kasing ban yetilang no blay ngingi yo i ba lada kani ka kam omla ban penbet ya ka sarkar kin sami shibun ki kendrum kendram bat ka weni kendrum kendram kala ban don ka jinga pher jumut ka bajur apa dengan jam ru khasi jantia bat garu kandot kata tingi kwa ban awot ya tangi kwa ban bakan mi kum kata ti na takadau ngi wan kanang ban ajumut tenri lada ya kata ka jing ajumut ru pi kentai ya kata ka jing pen iru pim pi ignore tinggi ngim dan option su tiga option tiga long ngin hit ya ke street la ngila memperlong ka jing ki pai ba ya ka ba kan don bet de si jing ya pher jumut habdeng atli ki jet benru ha ka jala ka jongi lani ngin le shakut ka mo chi monster ti na takadau sa hisin ngi kentu chi monster balada ulong sha ubriu badan sikit kli uladi bat khot banya penbet ya kan kam khot i tak sing garu khot i parti borok khot i sing malang borok ini peliu jumot kan e ke bawa hatam kam kala pendu nong palat ya ka jap bru hnya trep ka jong tindri lada pi ong bom don kam syu ban ya keren om don kam syu ya ka sarkar bakadang ya peliu jumot ya kan kam tem ban sis ka lenti ka sa stang ban ya ki ba surok ada banyak si syari tidak ladakan don gajing ya ki ba kuma kan kam ka jia yu ti pilatip tak ke embus kum tu kala jia am tu ka kan ka kam ni kan jia yu hatu menteri rang ba unut bersim sikit clear ta ladakan don gajing ya ki ba lor kan ni kan mi gajing ya pher jumut ke bajur rap den ka jam dru khasi ka ro hatu chim star unut bersim sikit clear ta lada don manu bali syakut kum tha menteri rang ba ka kut ka penduk pendam ya ka reduction policy ya ka ba don ba kuat
ban penduk pendam ka resolution policy ngi kwa tang ban bahaba penjana ya ka ngayo ki political party statement po house ki kwa tang ban bahaba penjana ki ong ban review to revamp ka khlom ong ban strike down. Nobody has ever say to strike down ya resolution policy ki ong tang ban revamp and review tang ban bahaba penjana bang ni kwa ban yo policy ka bang ha ka menu ba kwa ban but sa ya policy ka bang ya hab ka ban no silem ngi ong bahaba phiwan ra ya ka jing ai bha lada phiwan ra ya ka jing ya ai bha dewan pensiong norim kat kum ga jing bun pat ni khamong ban pendu ya ka resolution policy tihan re uchim masta don burom jongi kolong uong pan ban khile sei sari tigelong kani gede ke ke ba haji sungo jongi kolong ka ke ba lada kal lechi sha ni ka sari te monu bandu nong monu ban yo nong te kata ka ke ba sungsi en re wat la kataru kumbang ni ong phi ni wan mata kasni nobli ni kwa ban sim ya ka benta kum kiseng bahalang ban yatai konstruktif tihan re lada ni kwa ban su yait no becha yu kasari te manu bala berkhang lani mentayo don ki khun samla ki jongi ki pomla chu ban sha ki le che yu kasari te kan ja yu ha yu kasari te ya kata tinggal tip sa te kan ja yu ka resolution policy jongi te henry wat la kata sa sin pat ni ong yo menteri rang ba pasu bah ban sim khia ya kan kam nginom penjerong ya kan kam nomor yo ka poi pen ban sa jingat ker je reu nomor ngene ya lupa ka baar pat kalong ba yo kayin ka syari ka le kumno ti sim cikit kli ma phi kum menteri rang ba khot ban kran ke ya kran ya ka rostor ya kran ro ya kata ka jingdon kam ban pen bahaba penjana ya ka resolution menole ya de jingmut garo ba kasi dadi bagi de jingmut tikim ya phia hi ke ya ka si jentian garo kategori nadu 1972 de bagi pher jingmut kin ba sadon la ka jong ro kat bakari India barok kawai ka don betang ka ST kategori tang mekhliat ya don ABCD kategori po ST la don saya kata ka jinga de jumut hak bodi buat ka resolution policy dadi ki bede jumut tikila de benwara bet ST kategori nadu pasdang nadu 1972 monu bo pen her jumut kata de jingkeli bakadon ke jinga pher jingmut na takadau ka sami ka dengan polisi dadi bakam don jinga pher jingmut tinadu 1972 ti kala de bandon be kampanye sti kategori kumbalong ki wi jela let hapo asam ki don sibun ke sti ka don betang ka tribal reservation policy let hamizoram let hanagalan let hakaleng ka don betang ka ka schedule tribe kategori ni hang ni le schedule tribe ru combine ba si nalor kataru de kharu la wan apply ha kategori garo lada kinang garo bat kitip ya ka riti dustur garo te pinyo policy na igum kata mo pinyo policy na igum kata la yo ka policy ka bakhala tam ta ha bertai te lada ka sarkar kam review kum ya kata ka kategori kum ya kata ka policy tikin le yu shu tenri ke basungsi ke boong pi ha jaka ba uchip master kun take note ya kane da ka boong ba okay ya ka suggestion do pi ngin take ngin persyang bane keren biang sakar ong panon kili cekut kata kan ke basungsi kata de ka ba arpat ka ba nga kwa keren kelong bohot na kalian ka seng ngim la re ban ong yano ba nai keren ko bo da ne nai ai baro ki nong song sidong ha ka jalam khlia baro ki seng ha ka makhlia ka ki don laka jong ka hok ban keren mo ki ta ki seng garu ki don laka jong ka hok ban keren ngiru ki don laka jong ban keren ba den ru don laka jong ka hok ban keren hari tangga wei ke bangi kwa kalong ba ladang yo ya ka sarkar badon cikit kli kalong kan khot ya kita barok ban kli jumot ki garu ki seng garu ki kwa ban yu khot lang ngi kwa bang yu khot lang ki polka party ki kwa bang yu khot lang ya keren ta ka roster ka don namar ba ka don ka reservation policy kini pinomla ban peniat la ka jong kini ki artli ki liang jong ka pisah ka ju ka pisah ni hadu menta ni klempat ong ya ka sarkar bahkan penduk pendam no ka reservation policy ya mentahi ni nak liang jong ni ong ba penbet chua ya ka roster hadin bala penbet ya ka roster ni don kamru ban penbha ban penjanai ya ka reservation policy ni klambong bom don kamsu reservation policy ni ong ba ka backlog kamdi ban ya chadu khat khandai spa nyopar
kebaklok lah dari benyai piyai tang ya gitu kipus ki bompat laps mau beli ke polisi ke ong bakal laps hadin katuk anisnam ti sibuk menta ladaka laps mo kawe atli kipus ki la badang telitin le yu ke tenrei ya ki bala laps so ki penimbiang ta kami hap ke ngingi ong ta ke kabumut ba ka roster kamdi benyai hadin ke de benyai syapat ke bat hadin bala penbet ya kata ka roster kay badon kamban penbet ya ka polisi kalong ban penbahabat penjana ya ka kumpong ong phi kumlo phin ailat ya uta udon tribal ubanang tin garu bandrung haka esti kategori kabom lalong am kata kumno phin kelop haju ya wasi berwasti kita di jingkli ke bangi kli kumno phin ong ba kata ka kompan 80% sya khasi jentia hil haki district post bat kata ka kompan 80% ne ki garu po karo hil kan datang na ka daw ka jingbom apply habdon de ki wei ki kraw ki ba khambiang ngingi keliru kumno phin ai ya ka ju ka bah ya ka komenti ka badan 100% ka jingbon briu bat ka komenti ka badan 100% ka kayu i kham ong ban to do it away no ya ka reception policy ngingi ong ba wanra ya ka policy ka belong meaningful ka belong justifiable ka ba lani ya kata ka policy ka ba kan don ka jing hunlang jong baro kinong sonong hamel ya